Kubor nakaslem jong udongsan hima. Hapdeng ke jingrai lor ke NEP u Profesor Lakon Kamau bade u Presiden Kanihuta lai thuru ba kaladan ke jingdawa ban wengkam no yu we bar jilla u bala shuthung do VC ka skol ba ni hu kadkom ke jing thu jong Profesor Lakon Kamau loong ba u VC ka skol ba ni hu la thungkam yu ni bar jilla bat siru da kador ka bahe khalam da penmi kanu ka advertisement la ni ke jing pen menapat ba ya ka kam ka bala thli re la shuthung bet kum tu Uni ubar jelaw bala tip kerteng Rohit Prasad ude ubar jelaw bala syak thung kam hakate ke skol ba lam daya digi kendon yo kam kum gi exam bat kum ta ter kum ta kani huta kala thu ba ke ji keren halor kani ke benta kan sekut la syai ke sngi hendai gi kermen ba ki ba halor ken weng no yo u bat tap de ki wi be hok ban yo kat kum gi kendon pendruk kam Ting jongi hangnya po Multi-Use Convention Hall ka emergent meeting pala khot visi na bata ban penbet ya ka NEP apa ka UG ngatrai kumba phila etip ha ke ga jing bala wan na gini ki penai bala le pentre kamar re ka academic council ka kam approve ya kata mta kasni wilayah manjur ba ka academic council ka kam approve tang ba nama wilayah chakmat ni don kam ban ba num penbot chu hadena bot mde ban le ki kam mde ban set president mo kumi ong imde ban le mde ban bo kan nuksa ba in le sila kumne ba in shong hang tai in rai da ka isi han rai yawan ra be ha po academic council ni ong am kan ni de tang sisin ni sya ka toro badai na batagi kena jomi tingi aya ka post facto approval without setting any precedents kumbi ong hakatin parang nei kamut ba ni ila kubur ba ila bakla nama hakatu ko por ba ipha ka city sigi college ka academic council ka kam approve hanre hakane ka academic council emergent council ngila da approve tamun narum ta sing along legitimate king kata ka implementation tambah nama ki classes ki layat tel se ingi mud ban warna ru ya kamat ba ka first semester hapo ki UG ka deban extension benai hanre ong tong in sakran ba ka normal academic council ka de hapo lai pawai tarik kadon ka hangtong idon ka academic calendar hapo ka academic calendar ngila lai ba lanung in sedang kelas lanung in sedang ki exam ngatrai kembali nomor ba ketua ka desya ka kamjong ka normal academic council ka academic calendar ngi setau hanre ka jing stonat pade ba ka jing ya khi jongi kum ka nehuta kum ka MCTA kum ka meta kum ka nihunsa bangila thau la ka jack kala seiso nomor ngila bu ji ka deadline ka kut lashai ka deadline yang ban khot yang kan emergency te kata ila khot mata kasi tamut kan ka we ngila yo ka jing job ngila banong hanre ka we pade ban bang yu tu Rohit Prasad ka de lashai man me ni bo hat kon rek khat ar buje man me ka kut ka deadline nam khamtam kanile ka ba e ha number uthung kam yo we breu klam da don ka kikondon klam da don ka advertisement klam da don interview hanre sewi usikit ka pisa kunyo pesan hajar ai bat ka die ai sa ka quarter mentali ka lapoi ka pot ba ka jack kala shim khia bhaya kane hamtam mentali ki khna khatoi bije menta ka sing kila sedang ka jingya khi kila shimru ya kane ka mat ba deben weng bet center ni number kane ka kom thung kam long number ka khata yangi ki khamtam gi traditional time look number kumtu breu ba ka kam baule bun gi khna jongi bun gi breu gi balalong eligible ki bala bantre ka kam hanre warra bi breu nabar ngimtip ka e ka daw number dangi pe ya ka kam ba ile nim smo ya habi e ka kam im ni dengan pe le kum kino hikai kum gi sang kum ka jak ni ka nim don kam ye hanre ngimtip bale visi bol ese don ka e ke halandat bangingi suthu mentai mat don ke ere ke halandat ba lawra khanang yuni ban lese ban pendep kita gi kam babu halandat ba ong yang ni handai ni menta suki ma gidang suthu ba ke e ka kam takarang atrai ni naga seng naga jak pat nagi ka jing kasan ka meta ka jing kasan gi khna ki sang balang gi we ni ban bet ba yuni ni ipor hado la simon mit deben weng bet ladam weng namar hakasngi arpunyo tarik tamar lasisngi ni don ka meeting jong ka jak hakata ka meeting in rain in lekum no namar ka deadline jong bro artli ni ahju ka por kawai ban when you rohit ni bo sitio ban khot ekane ka sing gi bo license ka kut chisam lasai ka tarik namar ladung gi shuti gini kita te license thik ni ka khaina ka singi ba long trai kam kan tenga sungo comment ba khamta mi phi gi nom thok ko bor ngila comment ba phila pan pa phila saphyang ya ga khubor ba ke engi le ke ka nongrim bangi yeng nama ka de ka hok jongi kong gi ngi hang ting la kran sai ba phim de ban khinsting ya ka academic council ka academic ka jingu jungi banwana ni meeting ka don artil kawai bangin ong UVC hak ma jong ba ka academic council ka de ka supreme body ladangi wan ya ngi kran ya ki academic policy tamut ka NEP lane kuno ka policy bawan thamai ka debate ban warra na ka academic council ka ban approve lanu kan pantrekam no snemayu kan pantrekam
mata singi ngila job ngila yok saya kata namar bro si kata wele ban ong ba executive council ka deka supreme body hande ngi mata singi la ong ba phi kum ke executive council phi la ban pentri kam ke bangi la rai na ka academic council ya kata mata singi la ya hun namar ba kat kum ka statute jongi kala pan pau shai ba ka academic council ka deka principal academic body tamar kono ka rai bangi sim na mata ki pule puthi ham tam bai de bat ka course mile ne ka syllabus ne ka kom set jingkali barkhoi ka shong haka academic council mata singi la yo ya kata ngam tharai nang ni sakmat unnot ban yo tren ya ka bor jong ka academic council namar ula suthu mantar bor si kata le se khansting hanrai manta ula suthu ba plan ka academic council ka don si ja namar le se ka de ta ka jing bam suthu jong brino umde na ka university system jongi na dei no hikai bawan na ka central university la negno university le se ula suthu ka ka bor jong ka academic council ka bor jong ka executive council namar ne pade imat khramwan na ka central university ngimtep ka system jong ki umde ka system bangi buat mata pade ula shai kadar ba ka academic council ka de ka principal body phim la ban ya lingba ka academic council na la lenda de ka academic council namar ningkong ka have approve academic council nang ta phila ban ra ka executive council la da phia manjur biang da manjur kawan phai beng academic council la da ngi manjur ya ka suggestion baki ai la ne ka jingmut baki ai na ka executive council ngin pediang la da ngi ong em ni la rai be kum tu ngin ne be kan phai beng ka executive council tamur kani ka ya be chipo sen da have ya tu deben ya Mudi ban ong ba tang ba academic council ka kam approve ngan shong te kamera visi le ngan khot da executive council ngan approve taka dong ni yang hak taka nong remba ni mata kas ni namar kani ka jing khi jungi kam de NEP ka sude ka daw hanre ka daw kala ban ki wi weru hanre jar khat ba ka de NEP namar hang ni ula persang ban yu tranya ka bor jong ka academic council ni la persajur mata singi la yo ka jing job ban ong ba ka academic council ka de ka supreme body la rangi khenya ki academic policy la ne ki policy bade namata ka pule puthi jongi tengah thai kata kala sai kada hanre ka ba jing job ba ar bade ni yo ba manta ka singi la yo ban ong ba kane ka implementation ba la le ula bakla hanre manta ka singi la ya rai kumki nang sim bata pakin me council kumki members of academic council ni la sim khia ba ya kam bangi ong ba ki khda ki la sem ga jing e ha ni la suje jin sai ban kiu sa sibuna ya ka jing puli tang ba ong le ya ka tangin sakran haka academic council ban lo haka ka chis pak khatwe academic council kan lo haka lai phoi tare ya ka tam le number 1 kata ka kumangal ong ne kan ha ya ka academic calendar te ka smokeman shika de kum chairman jong ka je kum president jong ka ni hota ka smokeman shika de bangi yo kata ka jing job namar kane kumangal ong ka jisya kala de ban sol na do bnai agos ka kam ba stengan ta simpor live bnai na namar hagini ki live banai pading ila ki live pujet ni la tho so president of india ni la tho so governor ki la pha city kala habau la yo city no president habau la yo city no governor don la chu namang itep hagini ki mat artli bangi sim ko we dei ban khot ya kana ka regulation academic council but ka jingwang jo rohit prasad don la ban ki namar ke de ki kambian da vc bo wan ne ru unum la ban scam namar ki de kambian ka mentali kala shai kadar ba ula persang ban warra i ki bro la jang ne ka jingun ngimtip ka don halandet ngimtip hanre ngingai scam ba don ka kamtum le se hakini ki por bangi ki baya thung kam thung jam ngimtip bri udon lang ba yang tu le se ngimtip ka daw tenga ngang don jingkermen ba le se ngidang don por habo le se atsa benta tam yo rohit imat un hab wengi lada mueng kajak kanang pen klanya kan ke jingya khi jongi ngidang penjur ka jingya khi namar don la chu kum bai pat pen weng hanre dala la dep ya kan ke we la dep weng yo rohit hanre ki jing dawa jongi kidang buat ka academic council ka jack kan dawa be ki jing bha jong kan nihu namang ila ya snok tilang bat kan nihun sa kan nihu non teaching staff association namar ngitip ke jing dawa babut hamtam dan ngipe potura ngi uthung do campus director ngimtim dege borok ki central university dan sapu sautli tam hangno rum judan kata campus dan baju PVC tengila dep ong kumno pinjong we new campus director hapo ka isi regulation tu arza khapraru dan kata hapo university dan baju VC lene PVC lada udon kam bentung hapo tura campus de bentung baju PVC umla ban bodo campus director nomor campus director kam don nongrime haka ordinance jungi imdon hapo ka isi regulation imdon hangno hapo ka ri India badon ki central university hangno kumni osmo ta campus director usu thau hi takada yaga taru ngi ya banjur ba pideban wen lada pikwa bo do PVC hapo tura campus kumbangin dawa hasilong campus tu de bandon PVC let's say hasilong campus most professor bari senior do nagi professor brokai ude in charge la dam don VC tek mlele bun sen ki VC
Kithung provisi don ki visi pada ki yang lele na mangala don senior most professor don kame handre hatura campus hab weng hab penkelai kini ka campus director hab thong hido PVC ni ya katar ni ban kumjo ni pe ki ka trikam hapo ni ho ki pe ni ki health center jongi ki dawai ki imdon ngimte ule yu usu sang bet handre ule chi ngimte kapisa sini ar umra pilai pilai ini man kasni pe ki surok jongi pe ki footpath jongi pe ka street light jongi ke romlong ki khana mata sing ki akhi nama hostel ke kambiang kabam gadi kambiang ka wifi mdon ka library mdon hapo ka school of technology kita ki jinga ki student ki lai sedang ni yu iba mde bangin jer we henrik la bon kumno khasan al kutuli ki mat idon ki ba hakum ki ba kongsan bangin don kam ka seng banya shimkhia namar kane ka university ke de jongi VC let's say one mata singi arsenal tamula dap hapo lai sazlaisnem let's say ula let handai mangi kum ki traditional prime muluk kum ki no hikai ki badon ka jing ba khle ka ba khra hapo university nishim khya ba ya kane ba ni don kam ban pen beki kunrum kana hapo university kum ki seng no hikai ninum sha yono ru ba shang ha ka shuki ban pen pendon kam ya ka bor jong VC elani pendon kam bakla ya ka bor jong VC tengin persya ba namar ka de ka kamram jongi ki seng ban warna ya kata ka jingyada ya ka university lana don ki VC ki molong ngine ki bawan na bar kim don ka jing sngoe ka ya ka state jongi kim don jing sngoe ki general jongi ki ya persang ban le kat bomon handrai kem ki laklet ba don ka rule jongi ka constitution jongi ka de ka nehu act statute ordinance rules and regulation kata de constitution jongi umla ban tre kam shabar jong kane tenga ngets kemba nangni sakma lese ula pe phang ula sutho ba umla ban khansting ki song seng no hikai umla ban khansting ki no hikai ki members jong ki academic council kano ka raibo unshim na ka jing bit jongi wa hapra hap kren habia ther jing mot angni habia kren ba hasalan sangi habia kren man ki mat ki bodon ni habia kren dalangi manjur ni sakma dalangi manjur ni omai ya ngatai kata de ka jing ka jing smo jongi kum ki seng no hikai ni smo ki jing smo jongi kum ki khat jong ka academic council ni shim khya ya kene ni smo ba ni la yo jing job bare lese ka jing job kam de ka ba na ma ki mat ki dang bon kum laong ka jack kan yat be sakmat kan khun be yegini ki jing khun jongi kat ban pat yo pura yegini ki dawa ki jing dawa jongi ni don kam ban yo ka jing dawa jongi kumno khasan al photuli ki don ki jing dawa jongi hado pat yo lut gine ngin persya be university le ngin persang be ban keren yi ban suthu i ba phimla ban le kat bomon phi hab yat kat kum karu te kata ga jing so jongi na kaliang ga na leng ki ka jack na leng ka ki seng no hikai na leng ki members jong ki academic council ni smo hun habang ni mi nang ne ka meeting ni smo kumba ni la poi sakata ka jing yakut ya ka ne ka issue jong ka NEP mata nang ne sakmat lese ni habia pan khre nim tip kumno kin ngin ya extend ya ka first semester lese shibnai tam kumno ni habse namar jing haga jing le thambor jong ni VC ni la du jan live banai namar gi nohika jungi po college bon bi kami shimi ki class handai ni don kam ban yo por shu ban yo pandep ya ka course nang tangi hap thau ka question paper ni hap pan khre ya ka exam bakan long kumlo ngi ka jing pe jungi lese shibnai pia u hap extend umla long exam open long exam ko November la ni December lese la ki long class chitri u February arjar ar pusau tamur chitri boro shibnai jong February u hap long class lese ka exam ka la ban snang haka chitri jong brai March tamba kata ka shong haka jingrai jongi bangin rai haka normal academic council ka bachis pa kharwai kan lo haka like phoi tarek jong niu bunai takara ngas ngo ba ngin thai ngin yat bit to kalenti ba ni don kam ban I porsu igin no hika po college bakin pendep ya ki course bangin ya sak man namari khna jongi kila donong ngimla ban supun long ba jeng exam bangi kam pe hikai ba tenga thai ka jing start jong academic council kan one by hagata ba idem don kam ban I porsu iban yegi khna kumno shibnai gi ban yo bakin yo pendep ya ka course bakin yo ka jing start kum bagi ban yo haka first semester shopping in la chaka second semester